ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor mata ka step ka absent tarik urumhang hilong. Job ka Voice of the People Party lani ka VPP hadu khanyo seat ha KHDC but ka National People's Party ni ka NPP khalai seat ha Jaintia Hills Autonomous District Council. Penpau jing sngokmen umintirang badu kari Narendra Modi halor ka jingphai ka Prathei Syakari India na benda ka jingkermen la ka jela Arunachal Pradesh ban pendap hadu sisma na sisma ban China yung baduk ha ni ka jela limba ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin bat pelong ka Reserve Bank of India ya ka Financial Literacy Week 8,000 ka khubor ka babnya ka Voice of the People Party ni ka VPP kalolong ka pala penkre ban thau ya ka Executive Committee ka batmai ha ka Khasils Autonomous District Council ni ka HDC hadin bakala job hadu khanyo tli seat na ki ap naitli jong ka ni ka council la ban ka dawru ba ka HDC ka badai ka yen ka badan life forward ki khot ha ka ba away ni ka way na ki khot on sajet dak sarkar jilla ban long kum MDC shusi ni nominated member da ka jimpun mana ya ka MDC result jong ka HDC ni kesni ka VPP ka ayo khanyo tli ki seat ka UDP ka yo santili ka NPP ka yo Southli ka HSPP ka yo ka way but arwood ki katong simen la ban kdo ba ka VPP ka job na maulai jayaw lai khra malki nong thmai nong krem soring kham million maukenro mauhati sning umroi maukhar penthol khra lang kadam lak kro mau phlang ding ye Paryong mau kerwat bat Nongston constituency ka UDP kala job na Sheila na Sora nong spung soyong mayrang nong klaw bat na Langdon constituency kalba ka NPP ka job na Jirang nong po nong sken bat mau senram ka HSPDP ka job na Motion Road bat ki kertong simet ka job na Laban mau pram bat na Rambara Jengam constituency habapai sa result jong ka MDC election jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ni GHDC ka NPP kala job hadu khalatli ki constituency ka VPP ka job hatli ki seat ka Congress ka job lightly ka UDP ka job lightly bat ki kertong simet ki job asit Menteri ng badu kari Narendra Modi ulapan pau ya ka jing songkmen halor ka jing phai ka Prathei Syakari India na ka benta ka jing kermen ka balong ru ka sin ka baningkong banong gumta ya kani Narendra Modi ulapan pau haba ajing kran ha ka jing play ya ka Global Investors Summit ka balong hinin kasni ha Bhopal bat ulaong ru bakipat ba lembat ki economist bat kunjuru ki slem trekam ba pher jong ka Prathei ki phai khmat bha Syakari India Shosho uni Menteri ng badu kari ulay thuru ba nadu ka World Bank lembat baro ki slim trekam jong ka Prathei ki pet ya kari India bakari ka way na kari ka balakiw stat baha ha ki economy Narendra Modi ulaong ru bakani ka jingsanya jong Prathei ya kari India kadai ka buram ka bakraw tam ya kari Narendra Modi ulaong ru bakari India ka bakiw menta kidan light li ki sector ki badon kam baha bat kita kilong ka textile ka tourism bat ka technology ka jala Arunachal Pradesh kalayo sispa na ka sispa ha ka bayadey bat ka jing pendap ya ka jing snayeng baduk limba ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ya ka nila pentip daw menteri rang ba kani ka jela upema khandu limba ka rensan social media ukhandu la pentip ba kani ka jingpoy sispa na ka sispa ha ka bansna ya ki yeng baduk kadai ha ka arpoy tirik menta ubnai bat ka jingla bansna ya kini ki yeng baduk kalalong hadu life san hajar sanspa khandai puai teli shosho uni umintu rang ba ka jela Arunachal Pradesh ula ongru ba kani ka jingjob ka bakraw jong sarkar na ka benta ban penbha ya ka jing im jong ki breu baduk kani ka jela upema khandu ula ai khublei ru ya umintu rang badu kari Narendra Modi na kabenta kani ka scheme Menteri ng badu kari Narendra Modi ula ay kuble ya baro kinongrep jong kari ha ka jingrakhi ya ka lingkho reus nem jong ka PM Kisan Samman Nidhi Yojana ka badi ka way ni scheme jong sarkar padang ban ajing yarap ya kinongrep jong kari Menteri ng badu kari habat ho ha ka rensan social media ula penpau ya ka jing sngohun baka pisa ka balong hadu lai pensan lakulur tingka kalapoy siya kinongrep jong kari na kabenta ka jingdon kam ka jongki shosho Narendra Modi ula ongru bahakini post nam baladem da ka jingtres tong jong sarkar ka agriculture sector kala kiyo ba ha kari batwat kinongrep badet ru kleyo chimentoy ba ha kani ka scheme shosho Narendra Modi ula ongru balimba kani ka scheme kari kala kiyo ba ha ka kamryang bakla no senyang baharu wat sya ka yarong pisa jong kariru kani ka Akashwani Shillong ka bolam sipiya ka kumor
Uba Paul Soklet ubade ukertong ke VPP jong ka Apsau Pariong Mautat Lacan District Council Constituency ula job ya kini ke MDC election na kini ke constituency da ka bapendrem ya ka kongpenda wajiri but MDC barim uba jambor war uba Paul Soklet ula tam da lai hajar praspa khandai nyo vote ya ka kongpenda wajiri but khat khanlai hajar khandai spa khat khandai vote ya MDC uba jambor war laban kudo uba Paul Soklet ula yo khan riu hajar spa sa vote ka kongpenda wajiri ka yo khat hajar aspa sa fulai vote uba jambor war yo hajar aspa arpuai vote uba syarai lang wajiri jong ke NPP uyo khat praspa prapuai vote but ba tailen ning khoi jong ke sing congress uyo no spa khat pra vote habakren bagilap thai khubor uba Paul Soklet ula ai khuble ya baro kinong krishan ki jong u lembat kinong yalam ke VPP but ula ongru ba khane ke jingjob ke jingjob ba kinong krishan ki jong u kila krishan da ke jing iet om da ke pisam ka Reserve Bank of India hingi kalapli ya ka Financial Literacy Week 2008 bat kene ka Financial Literacy Week kede na kabenta ban pinsmoto phatba halor kilat a jingrap bisa syaki kene ka financial campaign ka bamenta usnam kelas dang nadu hinin kesni ka apsau teri uremphang hadu ka arpo prateri uremphang 2008 bat ka phang pedang jong kene ka campaign ka long Financial Literacy Women's Prosperity kene ka campaign ka long ru hajala Arunachal Pradesh bat ya kene ka campaign lawan banpli da General Manager ka RBI Regional Office Itanagar u Abhishek Majumdar bat kini ka campaign program kalalong Hadike Convention Hall Hanongba Itanagar Kakinhun wat banyak ne researcher jong ke Gauti University kalalap thamai ya ke jingthung bathamai hagol para district bat kini kalong ke jingjob bat ke burom ke bakrau ya ke floral diversity jong ke Jela Assam la ban krau ba ke Jela Assam ke ke biodiversity hotspot namar hakani ke Jela ki don halu 1000 sanspa ki jait sentiu bat kenban ya uni ujait sentiu bathamai lalap da kakinhun bat banyak jong ke botany department jong ke Gauti University bat uni ujait sentiu bathamai latip kerteng kum utorinia golparensis kani ka kinhun wat banyak gede ka balai lam da ka Dr. Namita Nat ka badai ka associate professor jong kani ka school ba balai rap ya ka ha kani ka kam wat banyak da ka Shilpa Roy ka ke Basumatri bat ka Madhu Smita Nat ka Assam Rifle hining kesni kelapun kop buram ya sangut ki beriu jong ke Jela Nagaland ki bala no senyang bha ya ke imlang ke salang hakaban wanra ya ke jing song suk song san ba ke jingede ke baya jan bha hapadeng sipai bat ki pat ba ha ka program pun kop buram ya kini ki sangut ki beriu ki bala long ha ka hall jong ka Kangaroos Assam Rifle nakaliang u Director General ka Assam Rifle DGAR u Lieutenant General Vikas Lakhera ula IT ya kita kama bat ki citation sya kini ki sangut ki beriu ki bakanthop ya u social activist u ke nengu sikhos ubarikor uema yaden ka kinai retsi bat ka neiki tuno sicho lamru bat u social advocate u sikhos ubadai unong yalam bapau bha jong ko kohima bat ubala no senyang bha ha ka imlang ka salang da ka ba batteng ko mu president ka Aganwani Public Organization bat ka Northern Aganwani Public Organization ha ka jaya ka Champions Trophy ka long hinin kesni ka New Zealand ka la job ya ke Bangladesh dasan weekend ke New Zealand ke job ya ke jingketing pisa ke laphati ningkong ya ke Bangladesh bat ke Bangladesh ke latiat aspa life run bat hab no khandai tli ki weekend bat habawan be ya ke thong ke New Zealand ke lala ban poi ya ke thong da ke hab no san tli ki weekend bat la ban poi ya ke thong tang hapo ke South point way over Swaban Pilkot Ekubot Sesen Kimat Bakongsan Job Voice of the People Party VPP hadu khat nyaw seat ha KHEDC bat ke NPP khat lai seat ha JHEDC penpau jing songkumen umitirang badu kari Narendra Modi halor ke jing phai ke Pradesh kari India nak benta ke jing Kirmen la ke Jela Arunachal Pradesh ban pendap hadu shispa nak shispa ban sinayeng baduk ha ke Jela lemba ke Pradhan Menteri Awas Yojana Gramin bat pelong ke Reserve Bank of India ya ke Financial Literacy Week Arajar Arsan kato ka huwar kalakut ka bawan siya na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa kandiat po ng sayaso bat ka Akashwani Delhi nakabanda ka huwar haktin hindi bat buot pat sa huwar hakaktin pareng kanya kaday ka Akashwani Shillong